Hadin kadoi sngi balawat ia ki arngut ki sijur ki badang syudab ia thok ki baljit banwan kai honeymoon ha sora mendaga sngi ki puliat rengkat ki weipat ki kenhon rengkat rupat ki bru Shillong ki lalap ia ka met yap Jong shenrang yau bala itu kerteng kumu Raja Raghuvanshi watla ka met kalapot bat boys kan Henry ki bahing ki lakam magade ka met yap Jong Raja Raghuvanshi Henry kumbakalong menta ia ka kentai om syam pat layo jingtem kumban sukdau bagini ki sijur kata Raja Raghuvanshi bat kesonam kidai ki bena Indore Jong jelam dia Pradesh bat ia ka met yap Jong Raja Raghuvanshi lalap na Riat we Sawdong. Kini ki kor komputer ki ba internet bador badar ni di hajan Jongpi hangne hadukan Jongi han Nongpoh Town Shopping Complex Harishan Enterprise haka kamera ka ba shispa iway refurbished laptop but desktop phun hau number pra iway layar not sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar ndrunyo. Admission open Kapetar Kema Model Degree College Bhoi District ka khot admission na kabenta ka BA first semester ka lat bahajan na kabenta ki samla pule na kabenta ki jingtip ki babanya phun hau number pra iwe lai iwe pra not san ar khandai not lani pra line yo not pra san riu khandai san pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector na kabenta ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi Pranyo laiwe, kendai hendru iwe, arnyo lai.